Haka jimpursang ban yo ya kalat ban yakendu bat ki kato kan ningut ki kertong ki ban say airing no hakanik election MDC kaban sawan kata hau banai rempang arajar san nakliang gani ka channel kala persang ban yo ya kalat ban yakendu bat ki kato kan ningut ki kertong ki ban say airing no hakanik election MDC kaban sawan way nagi kertong ya bala a yangi ya kalat ban yo ban yakren bat ban bo ya ki kato kan ne ki jingkali kalong ukertong kaseng Voice of the People Party Nagathain East Gender Hills District. Lisbon ba dalman ni ko to bakodor ke jompi bapi la pelaj ban yo ban yakendo kan ni khamtam me agni por bapi bon kam ha ban chwa sneng na ta ke election ke jompi da chwa ban por chung di baper per lan em ba dalman ni ko ni kumyat pon jompi oi kublai Lisbon ya ka jingwan jompi ban yakendo kan nga menta agni ka janmet apa yang dijingbon kam di jongpi baru ngaruh nak liang jonga apa yang dijingbon kam di jonga andrai nga liang ya kene ka jingnya kendo ka jonga batpi lengba kene ka channel ka jongpi badro nga snyoban ai khuble ya pi bapila la ban wan ban le yang tak interview kene ka ban yo ya tak jing introduce nak liang ka jonga kum candidate napo jong kene ka konsensi ka jonga Dahoi kerteng jonga dari Delmon Pawa nak sinong cham kum kertong nak kaseng Voice of the People Party napo jong kaneka arpoi tu bero pung sinong konsensi lan em ba dalman ni chu ni ke ka daw ko ba pelong iti ba kwa ban rung chu ni kam sanyi masima habay day bat kata ka jingkeli bapi keli yang nangkong hagipor kibada dep shaden nakaliang ka jonga hi kumu kon samla ngadon hi kata gajing terang bat gajing angnot ban mi syakmat ban ya kun ya ka hakum ginegi rensan aki kam politics ba ngitip andrai hakipor ki baladep saden ngam jumudur ban klem poi perkat bangan yo ban rung ban yo ban yakun ya kaneka election andrai da gajing mi jong kaneka sang Voice of the People Party kabal ailat yangi kum ki kon samla ki badon kataga jing yo ijngai badon kataga jing kitle ya karib ke jaj benreo ka jongi na kataga daw mbanse kum kon samla nga ban mi chakmat ban apply nani ban pan ya tiket na ke parti ban yo ban ya aireng na benta ki kam babaha apo jong kadong kathai ka jongi dengan imen chwa di sebat mo ko president jong kenika area ke jong pila dangam kala hatu mentapi dang don em apa kenika sembalang ya kata tenado kipor jong arjar pasau lembaklah hau benai Mei Jun ngaladep resign namar ba haka kamseng balang kumbang itip bangabat kumu presiden jong khasi student union sanction unit te haki kam hi jong kaseng balang nimla ban ya tre arbenta bat ki politics lane bat ki kamsen te handai nakaliang ke jonga to kapor galadep ban ai ya ka resignation leta bat yamanta ngam don benta sho bat ka kamseng o kenika jinge kun ke jong pi na po kenika dong thain ke jong pi yo ibau new deputy CM o bana ka seng UDP on say kun diang ha kenika election ke bansawan bat udan ro we NPP hatu kenika jinge kun ke jong pi na po kenika dapat kenika konstituensi ke jong pi hatu kenika jinge kun ka David P bat o deputy CM ne bat utau o way pat utong NPP ne bat kidang dot ne ki ini ki parti naklian ko ki semua parti aireng ha kenika election ko ba oh ya kata ka jingkeli ke jong pi ya mentahi ngi ya iba bidang don tang laingut ki bala ya jenti way na ka UDP badai ro sitting MDC badway na ka NPP te ya kiwai ki bagi parti ngampat la bandong namar ba ya menta kimpat da penbena lan kimpat da raya no kurtong banjet andrai ngangai ba kinsadon hina kiwai ki bagi parti ro kiman saya aireng hakan election MDC atau kenika jingkeno jingtho kamtam na ki brio ma na kaliang ke jong pi yang bapi pidang it kenika ta ke jong pi bapi aireng election MDC dan kaliang ke jong pi ko bapi ban sai lor kenika oh ya ba dai bat kata ka jingkeli ke bapi keli yang ngatrai ba
ki pajba kila tibhi bat kila senyo thoi namar bakat kum ka riti sensyar jong kari India ya kerta ka ba arpsan snem no ne kano kila ban ya kontes hakano ka election ne ka habay day bat ka MP election MLA election lan ne ka MBC election na tharai ba kito ki ba kentho ne keno kila day ban senyo tho ya kata shwa ban keren lan ne shwa ban keno shwa ban kentho Mudur rada pipoi hapok kini ka council kini ka election ka ba pin saya airing mangni. Kaya ko sinjam ka ba nakaliang ko jong pin de ka ba nangkong hapok kini ka council rada pipoi sa ko. long ka senjam ka ba nongkong nagaliang jonga ladanga poi sa kathong ladaki paiba ki jet lani Punjab yanga banlong kumtau MDC long ka senjam ka ba nongkong banga kwa ban treihok lani ban syakri hok ya ka konstituensi hi badro ya ka district hi baro ka we Niyo ima kam ma hapok kini ka Thain Jaga Hills niyo iba ki kertong lagi kita ki nong ikmat ba yakun haki election ba per ki jumlin ba ban ai pisah lani ban sam pisah ban yo ban job ka election hakino kita ki election ten kaliang ko ki ki penculur ne hakini ka election ban pendon kam de pisah oh ya bay day bat kata ka jingkli ba pi wa kli yang ni nakaliang ka party nakasang voice of the people party nimdon kum kata ka jing penslur ane ka jing ai pisah kum da kiwai ki pai kumba kiwai ki party kilale andai nakaliang ka jongi ni persyang ban pendok jaj ya kata ka jing sam pisah for election ka balong kabakta mo ya ka imlang salang ya karo kapar aden bala job ya ka election amar ba niyo ihiba hakinik por ki bala dep saden bon na kita ki kertong ki bayakun ya ka election kisah penkam naga pisah andai nakaliang ka jongi nakaliang jo ka sang voice of the people party nikwa ba kipai ba kin syai makin senyot ho ba ka pisah kamdei kata ka bor ban ya kun lane ban ya le ya ka election pamta kini ka message de ka ikata ka bagkwa ban siyo na kaliang so pi kutong hakini ka election MDC kamtame sumpet ba napo ka Thain jong pi ka message ka bang kwa ban pasyat siya kipai ba kiba don po ka ka konsulsi ka jonga hibara ka way ba nakaliang ka jonga kum candidate nakwa ban pasyat siya kipai ba kindai show ban sya pandai nakita ki bor pisa lan nakita ki bor jong kiwai kiwa persyang ban pensinya tho pakla ndrai nakaliang ka jonga nga nakarpat kipai ba bakin sinyo tho bakin perkhat janai ya kata ka laway jong kikon kiti jonga bat ka kikon kiti jong kipai ba kidai ban yaj bai hakalenti ka ba hok hakalenti ka ba khoi bandai syo ban jet ya kita ki nong mikmat dan bandai syo ban jet ya kita ki kertong daga bor jong ka jingsha pembe hakibai ki parti